Ha kane ka Mass bakhuid ngin sa duwai na ka bynta jingïathaid mynsiem ba 24 snem jong i Louis Suting. Ngin kynmaw ruh na ka bynta i pa jong Sister Mariette, ba don lang ha kane ka retreat center jong ngi. Shim jingrwai sang Mass bakhuid nombar 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat baduk. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat baduk. Da jingkñia bakhuid baduk lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat baduk. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, sa shisien ngi la wan ha khmat ka duwan jong U Trai ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Bad katba ngi don ha khmat U Jisu mynta, ha khmat ka duwan jong U Trai, da ka jingïeit kaba khraw, to ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu. To ngin duwai kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom. To ngin duwai na ka bynta ki nongpop ba kin kylla kaba mut. To ngin duwai baroh ki mynsiem kiba la khlad noh na ka ïing ka sem jong ngi. Khamtam eh to ngin duwai na ka bynta i Mister B J Joseph, i mei jong, i pa jong i Sister Mariette ba trei lang hangne ha ka retreat center. To ngin duwai na ka bynta jong ngi. To ngin duwai na ka bynta i Sister katba i dang leit sha ïing jong i. Ai ba U Blei un don ryngkat bad i bad ka ïing ka sem baroh, ai ba U Blei un pyntngen ïa ki. Kumjuh ruh to ngin duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi, ki kmie ki kpa jong ngi, ki khun jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ki paralok ki paramar jong ngi baroh. To ngin aiti ha khmat U Jisu ïa baroh ki jingsngewsih jong ngi, ïa baroh ki jingkhuslai jong ngi, ïa baroh ki jingtieng jong ngi. To ngin aiti ïa baroh ki jingeh bad ki jingjynjar ba ngi dang ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Ai ba U Blei un rung hapoh ka dohnud jong ngi, hapoh ka ïing ka sem jong ngi, bad un beh noh ïa baroh ki bor jong ka mynsiem bymman. Katba ngi dang aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai, naduh ka dohnud da ka jingsngewsih kaba khraw, to ngin aiti ruh ïa baroh ki pop jong ngi. Namar katba ngi leh pop, ngi pynsngewsih ïa U Blei, ngi pynsngewsih ïa U Jisu, ngi pynïam ïa U Blei lyngba ki pop. To ngin pan map na U Blei mynta. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi, ban sait khuid ïa ka dohnud jong ngi na baroh ki pop. Khnang ba ngin lah ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid da ka dohnud kaba khuid. Mynta dap da ka jingsngewsih kaba khraw, to ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map ko Khrist to ko Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Burom U Blei shajrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don kamon babha. Ïa ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai, ko Blei shibneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba hak dei tang ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei, ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei jong ka bor, ko Thymmei jong baroh kaba bha tam, to pasiap ha ki dohnud jong ngi ïa ka jingïeit ïa ka kyrteng jong me, bad to ai ba da ka jingroi jong ka jingriewblei men pynsan ha ngi ïa kiei kiei baroh kiba bha, bad da ka jingsumar bad jingsharai jong me men ïada ïa kata kaba me la pynsan. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab u Sirak. Ko khun jong nga, to pyndep ïa ki kam ki jam jong phi ha ka jingjemnud. Te yn sa ïeit ïa phi kham palat ban ïa uta uba ai ïa ki jingai sngewbha. Katba phi snang khraw, kata phi dei ban pynrit ïa lade. Kumta phin ïoh jingkyrkhu na U Blei. Ki don shibun kiba khraw bad kiba stad, hynrei dei ha kiba sngewrit pat ba u pynpaw ïa ki jingmaïa jong u. Naba ka bor jong U Trai ka long kaba khraw. La ai burom ïa u da kiba sngewrit. Ka jingpang bad ka jingsarong kam don jingpynkoit. Namar ba u ding ka jingbymman u la suh thied ha ki. Wat lada ym lah ban ïohi ïa u. Ka jingpyrkhat jong u briew ba stad kan puson ïa ki ktien jong kiba stad. Bad ka shkor kaba sngapthuh ka dei ka jingangnud jong u briew uba stad. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 68, nombar 753. 753. Ngin rwai antiphon ba saw, dkhot 34 haduh 90. Ïa la u paid ïa kiba duk ïing me khreh ko Trai. Hynrei kin kmen kiba hok, ai kin risa bad shad kmen. Kyrteng U Trai kin rai ïaid lynti uba shong, u lok ba ki khunswet dei U Trai. Nongda jong ki riewkynthei, ïing uba duk ai U Blei, u koit dih u ai ka jinglaitluid. Ïa la u pan ïa kiba duk, me khreh khreh ko Trai. Haba me mih sha ri shngiam ban lam lynti la ki paid, khynñiuh khyndew khmat U Trai, slap ki bneng khmat U Blei, Israel kyrhai u slap me la theh. Me pynkhie biang la ka ri, u paid un ïoh shong kynti, me leh sbun ko Blei ïa kiba duk. Ïa la u pan ïa kiba duk, ïing me khreh ko Trai. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru. Ko para, phim shym la wad shaei shaei kaba ïoh ban ktah, ka ding bym meh, ka jingdum synñia, ka jingïohthiah, bad ka eriong, bad ka jingsawa ka turoi, bad ka sur kaba ki kren, ka pynlong ïa kiba ïohsngew ban kyrpad bad ym dei ban kren shuh ki la ïa ka khubor. Hynrei phi la wan sha u lum Sion, bad sha ka nongbah jong U Blei ba im, ka Jerusalem bneng, bad sha ki angel byllien bah ha ka jingïalang lehkmen, bad sha ka kynhun bah jong ki khun nyngkong ïa kiba la thoh kyrteng ha bneng, bad sha u nongbishar uba long U Blei jong kiei kiei baroh, bad sha ki mynsiem jong ki riewhok ïa kiba la pynjanai, bad sha U Jisu u ksiang jong ka jutang bathymmai. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Lada uno uno u ïeit ïa nga un sumar ïa ka ktien jong nga, bad U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin wan shong ha u. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ma me ko Trai. Ha kawei ka sngi Sabbath, haba U Jisu u la leit ban bam ha ïing jong uwei u rangbah uba dei na ki Pharisi, ki paidbah ki la ïa peit syiar ïa u. Te u la ïathuh ïa kane ki Pharisi ha kito kiba la shah kot sngewbha, haba u la ïohi ba kumno ki jied ïa ki jaka kaba paw ha khmat, u ong ha ki, haba phi shah kot sngewbha hano hano sha ka jingkhawai poi ka poi man, wat shong ha ka jaka ba paw ha khmat, ïoh ka lah ban jia ba uba kham don burom ban ïa phi u la shah kot sngewbha ha u, bad uta uba la kot sngewbha ïa phi baroh arngut un wan bad un ong ha phi, ai jaka ïa une. Bad hangta phin sa sdang da ka jinglehrain ban shong ha ka jaka ba pop tam. Kumta haba kot sngewbha ïa phi, to leit shong ha ka jaka ba pop tam. Te kumta haba u trai ïing u wan, u lah ban ong ïa phi, ko lok, to kiew kam shakhmat, kumta yn sa ai burom ïa phi ha khmat kita baroh kiba shong bam ryngkat bad phi. Naba jah ruh ba pynkhraw ïa lade yn sa pynrit, bad jah ruh ba pynrit ïa lade yn sa pynkhraw. Te u la ong ruh ha uta uba la khot sngewbha ïa u, haba phi pynlong ka jingkhawai mynsngi ne mynmiet, wat wer ïa ki lok ki jor ne ki hynmen para, ne ki jur ki jait, ki kur ki jait, ne ïa ki para marjan ba riewspah jong phi. Ïoh ma ki ruh ki wer kyrliang ïa phi, bad kumta la siew kyrliang ïa phi. Hynrei haba phi pynlong jingkhawai, to wer ïa ki baduk, ba kyrduh, ki dkhot, dkhut kti, dkhut kjat, ki dkhoh, ki dkhiah, bad ki matlah matpei, bad yn sa kyrkhu ïa phi, namar ba kim lah ban siew kylliang ïa phi, yn sa siew kylliang ïa phi ha ka jingmihpat kiba hok. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Ha ka jingpule ba ar mynta ka sngi na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan Hebru, ngi ïohsngew kawei ka jinghikai jong u Paulus bakhuid kaba sngewtynnat haduh katta katta. Hangne ha ka jingpule ba ar mynta ka sngi u Paulus bakhuid, Paulus Apostol u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei shaphang ka jingkordor jong ka temple jong U Trai, ka jingkordor jong ka ïing mane. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi U Trai ngi baroh ngi la wan ban shim bynta ha ka Mass bakhuid, ngi don ha khmat ka duwan jong U Trai, ngi don ha khmat U Blei, ngi don hapoh ïing mane. Hynrei teng teng ngim sngewthuh kaei ka jingkordor jong ka ïing mane. Ngi shu wan rung la ka rung hapoh ïing mane, teng teng ngi shong bad ngi ïakren bad ki paralok, don ki briew kiba peit mobile ha ka por Mass bakhuid, hapdeng Mass ngi ïakren bad ki paralok. Te don ki por ngim burom ïa U Blei. Balei? Namar ngim sngewthuh shaphang ka jingkordor jong ka ïing mane. Hangno ngi don? Ha ka jutang, ha ka jingpule ba ar mynta, u Paulus Apostol u dang ong ïa ngi, u dang hikai, u ong kumno, hynrei phi la wan sha u lum Sion bad sha ka nongbah jong U Blei ba im. Kaba ngi ong, phi la wan sha u lum Sion. Ngi la rung, ngi la kiew mynta sha u lum Sion jong U Blei. Ngi don hapoh u lum jong U Blei. Ha ka jutang barim bad ha ka jutang bathymmai baroh ngi ïohi bun tylli ki lum. Lum, mo, ha u lum ki briew ki la ïohmad ïa U Blei. Ha u lum ki briew ki la ïohi ïa U Blei. Ngi lah ban kynmaw katto katne tylli ki lum, lum Horeb, lum Sion, lum Sinai, lum Moria, lum Nebo, lum Gerasim, lum Tabor, lum Moria, lum Olive. Don bun tylli ki lum ha ka Baibl jutang bathymmai bad jutang barim. Bad ha u lum, haba ngi pule ka jutang bathymmai lane ka jutang barim baroh, ngi ïohi ki briew ki la ïohi ïa U Blei, lane ki briew ki la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, lane ki briew ki la ïohi markhmat ïa U Blei ha u lum. Ha ka jutang bathymmai ruh ngi, ha ka gospel baroh ngi pule, U Jisu u la kiew sha u lum barabor ban duwai. Ha u lum u la ïohi ïa U Kpa jong u. Halor ka lum, U Jisu u la ïohi ïa U Blei, bad u la ïakren, u la pynlut por ha khmat U Blei ha u lum. Lehse teng teng ngi ïohi ha ka gospel, baroh shi miet u la shong ha u lum, halor u lum, u la leh ïa u, u dang duwai. Ïano, u la duwai ïa U Blei, U Kpa jong u. Te u la ïohmad ïa U Blei ha u lum. Te mynta u Paulus Apostol u ong ïa ngi, hynrei phi la wan sha u lum Sion. Ngi don halor u lum. U Blei u don shisha hangne. U Blei u don shisha hangne. Te ba nyngkong u hikai ïa ngi, haba ngi wan rung hapoh ïing mane, ngi dei ban sngewthuh, ngi dei ban tip, ngi dei ban kynmaw, nga don mynta ha u lum jong U Blei. Bad U Blei u don shisha. Ba ar u ong, bad sha ka nongbah jong U Blei ba im. Mynta ngi la wan rung ha ka nongbah jong U Blei ba im. U Blei uba im u don hangne. Mynta ngi don ha khmat U Blei uba im, ym dei ha khmat U Blei uba ïap. Ngim shong ha khmat U Blei, ym dei ha khmat U Blei uba ïap. Ngi shong ha khmat U Blei uba im, kaba mut U Blei u dang ïohi ïa ngi, u dang peit ïa ngi, u u dang sngap ïa ka jingduwai jong ngi, U Blei u lah ban ktah ïa ngi, U Blei u lah ban kdup ïa ngi, U Blei u lah ban kyrkhu ïa ngi, U Blei u lah ban pynkhoid ïa ngi, U Blei u lah ban pyntngen ïa ngi. Ym dei ha khmat U Blei uba ïap, hynrei ha khmat U Blei uba im. Bad kumjuh ruh U Blei u ïakren bad ngi iwei pa iwei haba ngi rung ha poi mynne. Hynrei ngim ju sngewthuh teng teng ba ngi don ha khmat U Blei uba im. Te na kata ka daw ngi peit shane shatai haba ngi rung ha poi mynne, ngi peit, ngi ïakren bad ki paralok. Mo, ngi peit ka mobile ne ngi teng teng ki briew ki mih shabar. Teng teng ki briew kim peit ha ka duwan, mo, ki peit shane shatai shajrong shapoh baroh ki peit. Balei? Namar ngim sngewthuh ngi don ha khmat U Blei uba im, U Blei u dang peit ïa ngi. Te ha kaba nyngkong u ong, phi la, ngi la wan sha u lum Sion, lum jong U Blei, ba ar ngi la rung ha ka nongbah jong U Blei ba im, ba lai u ong kumno, ngi la rung ha ka Jerusalem bneng. Haba ngi rung ha poi mynne ngi dei ban sngewthuh nga don ha bneng mynta. Kaba mut u dang hikai ngin sa poi sha bneng, ym dei tang ngi ïap, hadien ngi ïap. Hynrei ha ka por ngi dang im ha kane ka pyrthei ruh ngin ïoh chance ban rung ha bneng. Balei? Namar ngi rung man la ka khyllipmat ha poi mynne. Ngi la ïohsngew U Blei uba im don ha poi mynne, kaba mut da ïoh ngi don ha bneng. U Blei u don shisha mynta hangne. Te ngi dei ban sngewthuh ngi don ha bneng, ngi la rung ha bneng. Haba ngi pule shuh shuh ngin sa sngewthuh bha balei u ong ngi don sha bneng, mo. Bad nangta u ong sha ki angel byllien bha ha ka jingïalang lehkmen. Ngi la rung ha kawei ka jaka don bun ngut ki angel, byllien ngut ki angel ki don mynta hangne. Sawdong kane ka duwan ka dupan ki angel ki don, ki leh aïu? Ki shad kmen, ki sngewkmen. Namar balei? U Blei u don shisha. Namar balei? U Jisu u don shisha hangne. Ki angel nongda jong phi ki don hajan, u da ki don shong, ada hajan jong phi. Kat shaba ngi ïaid, ki ïaid, ïaid ryngkat ryngkat bad ngi, mo. Te ki angel, bun bha ki angel ki don mynta hapoh ïing mynne. Ki don sawdong jong kane ka duwan bad ki dang shong mynta ha ïing mynne, ki dang, ki shad kmen, mo, ki rwai da ka jingkmen. Ki angel ki bun sien ki briew kim ngeit ha ka jingdon jong ki angel ryngkat bad ngi lane hapoh ïing mynne baroh, mo. Balei? Namar ki briew ki ong, lada nga khlem ïohi ngam ngeit. Tang lada nga ïohi da ki khmat jong nga ngan ngeit, mo. Lada ngam ïohi ngan ym ngeit. Peit, ngi don bun jait ki dkhot met hapoh jong ngi, mo. Ka dohnud jong ngi don shano, shabar ne hapoh? Hapoh, mo. Ki snier shano, habar ne shapoh? Hapoh don, mo. Te ki dkhot met jong ngi ba ai bor ïa ngi ban im, lane ki dkhot met jong ngi ba ai jingim ïa ngi don shano, ym dei habar, hapoh. U Blei u la buhrieh ta baroh hapoh, mo. Ha kajuh ka rukom don bun jait, don bun kiei kiei U Blei u la buhrieh, ngi lah ban ïohi tang da ka jingngeit. Khmat jong ka jingngeit ngi lah ban ïohi. Lehse ngim lah ban ïohi markhmat kumne, hynrei tang da ka jingngeit ngi lah ban ïohi. Haba ngi duwai, haba ngi, da ka jingngeit, haba ngi duwai ha khmat U Blei, ngi lah ban ïohi ïa ki angel, ki shong, ki ïeng hajan jong ngi, ki bat kti jong ngi, ki ïalam ïa ngi, ki ïada ïa ngi, ki duwai na ka bynta, ngi lah ban ïohi. Te ngi dei ban ngeit ha ka jingdon jong ki angel hapoh ïing mynne, haba ngi rung hapoh ïing mynne, haba ngi rung na ka jingkhang, ki don ki angel ki aïu, ki welcome ïa ngi. Mo? Te ngi dei ban ngeit skhem ha ka jingdon jong ki angel, u Paulus u hikai ïa ngi. Bad sha ka kynhun bha jong ki khun nyngkong ïa kiba la toh kyrteng ha bneng. Ki dei mano ki khun nyngkong ïa kiba la toh kyrteng ha bneng? Don, kaba mut don bun ngut ki khynnah rit, ki khun hapoh ïing mynne. Ki dei mano? Ha ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 2, ka dkhot 16 haduh 18 ngi pule, u Herod u la shah pynïap bun ngut ki khynnah shynrang, mo, kiba 2 snem shapoh, mo, u la pynïap bun ngut na ka bynta u Jisu. U Herod u kwah ban pynïap ïa u Jisu, te u la pynïap bun ngut ki khynnah shynrang. Ki dei ki khun nyngkong ïa kiba la toh kyrteng ha bneng. Kito ki khynnah nyngkong, kito ki khun nyngkong kiba la shah pynïap na ka bynta u Jisu, ki don hapoh ïing mynne, u Paulus u hikai ïa ngi. U don, ki don hapoh bad ki dang duwai. Ma ki ruh ki long kum ki angel bad ki dang duwai na ka bynta jong ngi. Te ngi dei ban ngeit skhem ha ka jingdon jong ki khun nyngkong ïa kiba la toh kyrteng ha bneng. Ma ki ruh ki don. Bad sha u nongbishar uba long U Blei jong kiei kiei baroh. Ba ngi la wan ha kawei ka jaka, don U Blei u nongbishar. U Blei u don hapoh i mane, u dang leh ïa u, u long u nongbishar, un bishar ïa ngi. Un bishar ïa ngi iwei pa iwei. Katkum ka jingleh jong ngi, U Blei u don hapoh i mane, un sa bishar ïa ngi. Dei na kata ka daw kaba la hikai ïa ngi, ka Baibl ka hikai ïa ngi, haba ngi wan ha khmat U Blei ngi dei ban wan, ngi dei ban shong ha khmat U Jisu, ha khmat U Blei, da ka dohnud kaba khuid, ym dei da ka dohnud ka bym khuid, ym dei da ka jingmut jingpyrkhat ka bym khuid, ym dei da ka met ka bym khuid. Ngi dei ban shong ha khmat U Blei da ka dohnud kaba khuid, balei? Namar U Blei un sa bishar ïa ngi. Bad namar U Blei u long uba khuid, un sa bishar ïa ngi. Te U Blei u nongbishar, U Blei u don ha khmat jong ngi. Bad sha ki mynsiem jong ki riewhok ïa kiba la pynjanai. Ki dei mano ki riewhok, mynsiem jong ki riewhok ïa kiba la pynjanai, ki dei ki riewkhuid, mo? Ki dei ki riewkhuid. Hapoh i mane baroh ki riewkhuid ki don. Dei na kata ka daw u ong, ngi la rung sha bneng, u Paulus apostol u ong. Mynta ngi don ha bneng. Balei? Balei u don, ki angel ki don, ki riewkhuid ki don, U Jisu u don. Mo, ka mut ngi don shano? Ngi don ha bneng. Teng teng ngim sngewthuh. Te ki riewkhuid ki don hapoh i mane ryngkat bad ngi. Bad sha U Jisu u ksiang jong ka jutang bathymmai. Bad U Jisu. Ngi la rung ha kawei ka jaka, ba don Jisu. U Jisu u don shisha mynta hangne hapoh i mane. Hynrei ko hynmen ko para ba ïeit, bunsien ngim sngewthuh shaphang ka jingkordor jong ka i mane. Hangno ngi la rung, shano ngi don, ngi dei ban ïohi aïu? Mo, ngi dei ban ïohi aïu? Ngim tip. Dei na kata ka daw bunsien ngi ïakren bad ki paralok, ngim ju burom ïa ka tymbul jong U Trai. Ha kane ka Mass bakhuid, ko hynmen ko para, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin lah ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka tymbul jong U Blei, jingkordor jong ka i mane. Haduh mynta ka sngi haba ngi rung hapoh i mane, ngi dei ban sngewthuh ïa kine baroh, kine baroh. Ngi lah ban shano, nga la wan sha u lum jong U Blei, bad don, nga la wan, nga la rung sha bneng, don bun ngut ki angel hangne, don ki riewkhuid, don ki khun nyngkong kiba la shah pynïap na ka bynta U Jisu, don U Blei uba im hapoh i mane, don U Jisu. Te ngi dei ban kynmaw ïa kine baroh, ynda ngi la dap kynmaw, ngi dei ban sdang ban duwai, ngi dei ban aiti ïa ki jingthung bapher bapher. Teng teng haba ngi rung hapoh i mane ruh, ngim sngewbha ban duwai. Mo, ngi shu shong, la ka shong bad ngi leit phai ruh. Ngim duwai ei ei, ngim aiti ïa ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai. Balei? Namar ngim sngewthuh hangno ngi don. Lada ngi sngewthuh shisha, nga don ha khmat U Blei uba im. Kat kaba nga pan na U Blei, U Blei un sa ai ïa nga. Lada ngim sngewthuh, ngin ym duwai, ngin leit phai noh. Hynrei lada ngi sngewthuh, nga don ha khmat U Blei uba im, un sngap ïa nga, un sa kyrkhu ïa nga, un sa pynkot ïa nga, haba ngi sngewthuh ïa kine baroh, ngin duwai beit. Ngin aiti naduh shano ha khmat U Blei. Te to ngin duwai naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem ha kane ka Mass bakhuid, ba ngin lah ban sngewthuh shisha ïa ka jingkordor jong ka tymbul jong U Trai, ka jingkordor jong ka i mane. Kumjuh ruh, ha ka jingpule banyngkong bad ka gospel ruh ngi la ïohsngew shaphang aïu, U Jisu u hikai ïa ngi ba ngi baroh ngi dei ban pynrit ïa lade, mo, ngi dei ban pynrit ïa lade. Lada ngi pynrit ïa lade, U Blei un sa pynkhraw ïa ngi iwei pa iwei. Bunsien ngi kwah ba ki briew ki ïaroh ïa ngi, ki briew ki thap kti na ka bynta jong ngi, mo, ki briew ki khot ïa ngi, phi bakhraw, patrick baroh, mo. Hynrei U Blei u ong kumno, phi dei ban pynrit ïa lade ha khmat U Blei, ha khmat ki briew. Lada ngi long ki briew kiba sngewrit ka mynsiem, lada ngi pynrit ïa lade ha khmat ki briew, ha khmat U Blei, U Blei hi un sa pynkhraw ïa ngi iwei pa iwei. Te bunsien u Mynsiem Bymman u ksuid u pynshoi ïa ngi ban long kiba sarong, mo, ban long ki briew kiba sarong. Hynrei U Blei u hikai ïa ngi iwei pa iwei. Mynta lyngba ka gospel, lyngba ka jingpule banyngkong baroh, pynrit ïa lade. Kum ka Maria Theisotti, kumno ka la pynrit wat ïa lade, mo? Wat lada ka long ka kmie jong U Blei ruh ka la pynrit ïa lade. U Jisu, wat lada u long U Blei, u Khun jong U Blei, u la pynrit ïa lade, u la wan hiar na bneng kum ma ngi, kum u briew, u la im. Te ma ngi iwei pa iwei ngi dei ban pynrit ïa lade, khnang ba ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, to ngin phai sha U Blei mynta, khap rip la khmat jong phi, bad to ngin aiti ïa lade mynta ha khmat U Trai, ha khmat U Jisu mynta. Khublei shibun ko Trai, na ka bynta kane ka jinghikai ba me la ai ïa ngi iwei pa iwei lyngba ka jingpule ba ar, lyngba u Paulus bakhuid. Hooid, Lehse man ka sngi ngi wan ha ïing mane ban duwai, ngi rung hapoh ïing mane, ngi shong duwai. Hynrei ngim sngewthuh hangno ngi don, hangno ngi la rung. Don bun sien ngi la klet shaphang ka jingdon jong ki angel, ka jingdon jong U Blei, jingdon jong U Jisu, jingdon jong ki riewkhuid, jingdon jong kito ki khun nyngkong kiba la shah pynïap na ka bynta U Jisu. Ngi klet nadong shadong. Ïarap ïa ngi ko Jisu ba ngi lah ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka ïing mane bad ngi lah ban duwai naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, khnang ba ngin pdiang jingkyrkhu jong me halor jong ngi iwei pa iwei. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Sngewbha ïeng. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da U Mynsiem, la kha na Mari Theisotti, la shah lehbeiñ sha sahnarphna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka kamor U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. Ha kane ka por, to ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu, ki jingthmu bapher bapher, naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud. Ngi la ïohsngew na ka jingpule baroh, ngi don hapoh ïing mane, bad U Blei uba im u don shisha ha khmat jong ngi. U Blei un sngap ïa ki jingduwai jong ngi baroh, bad katkum ka jingngeit kaba khraw jong ngi un sa jubab ïa ngi, un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, Bishop jong ngi, ki lyngdoh, ki katekis, ki nongtrei balang baroh, ba kin dup kit khia bha da ka jingngeit haba ki pynkhreh ïa ka jinglehniam sngi U Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ki jingpyrkhat haduh katno ki bun bah ki nongwan ba ngim lah ban ïohi, ba ki ïashim bynta bad ngi ha ka jinglehniam sngi U Trai. Kan dup ïarap ban duwai bad ban rwai da ka jingriewblei bakhraw. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba haba ngi mih na ka jinglehniam sngi U Trai, ngi long kiba la kloi ban pynleit ïa ka taïew jong ngi ha ka rukom Khristan ba shisha, da kaba leh ïa ka mon U Blei bad ïarap lem ïa la ki hynmen ki para. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan bym ju leit sha ïing mane, ba kin dup sngewthuh ïa ka jingduh lajong lem bad ka jingsyier bakhraw, ïoh shah kyndat na ka jingkhawai bymjukut ha bneng. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. na ka bynta ki briew bym long Khristan sawdong jong ngi, ba haba ki ïohi ba ngi ïa pynïaid bha ïa ka jingleh niam sngi U Trai, kata ka lah ban khring ïa ki sha U Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Trai Jisu ba ïeit, ngi aiti ha khmat jong me ïa kine ki jingthmu jong ngi baroh. Ngi ngeit ba me don shisha ha khmat jong ngi, hapdeng jong ngi, ryngkat bad ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Ngi ngeit ba U Blei uba im u don shisha ha khmat jong ngi, hapdeng jong ngi. Ngi aiti kine ki jingthmu baroh ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Pynkhot pynkhie ïa ngi baroh na baroh ki jingpang jingshitom jong ngi. Hapdeng ki jingsngewsih kiba khraw, hapdeng ki jingkhuslai kiba khraw baroh, ai ba ngin ym duh jingkyrmen, ai ba ngin ym duh jingngeit, ai ba ngin shaniah, ai ba ngin kyrmen ha me barabor. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, ngi aiti ïa ki nongpop ba kin kylla ka mamut. Ngi duwai na ka bynta ïa lade baroh ha kane ka khyllipmat, khnang ba ngi baroh ngin lah ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ki. Mynne kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Blei, bad kyrkhu kyrdoh ïa kane ka center jong ngi, ïa ki program bapher bapher baroh. Ngi duwai na ka bynta ïa Father Joby bad ki volunteer ki leit ban ai retreat sha ka Maweit Parish. Ngi duwai na ka bynta ki longkmie kiba dang shim bynta ha ka retreat longkmie hangne ha Parish Mawkhlam jong ngi. Bad ngi duwai na ka bynta baroh ki briew kiba la pan jingduwai na ngi, ngi aiti ïa ki baroh ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynkyntang ïa ngi baroh. Ngi pan ïa kine baroh da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 364. Abba Pa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Pdiang jingai barit jong ngi, ai kin long jong me. Na jingai ba sbun jong me, shim ïa u ba ngi tyrwa kylliang mynta. Pdiang ka nguh ka dem mane, shu Jisu pynkylla. Abba Pa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Pdiang jingai barit jong ngi, ai kin long jong me. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang i jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingtyrwa ba kyntang ko Trai kan wanrah ha ngi barabor ïa ka jingkyrkhu jong ka jingpynim, khnang ba ïa kata kaba ka pyndep ha ka jingmaïa kan lah ban pynpura ha ka bor. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la pyllait ïa ngi na ka lyngkor jong ka pop bad ka jingïap, da ka kham ba phylla jong ka jingmaïa Paskha jong u, da kaba khot ïa ngi sha ka burom ba yn jer kyrteng ïa ngi, ka jaitbynriew ba la jied, ka jinglong lyngdoh ba kynja syiem, ka jaitbynriew bakhuid, u paid ba la pynkyrpang na ka bynta jong me, uban pynbna ha man la ka jaka ïa ki kam bha jong me, naba me la khot ïa ngi na ka jingdum sha ka jingshai ba phylla jong me. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paid byllien bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ki jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai U Blei shajrong. Hosanna ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai U Blei shajrong. Hosanna ïa U Blei junom. Ko Hynmen ko Para, mynta ryngkat bad une u kpu bad kane ka waiñ, to ngin sa shisien aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu. Katba U Jisu un pynkylla ïa une u kpu bad kane ka waiñ kum ka met bad ka snam jong u, to ngin duwai ba U Blei un pynkylla ïa ka dohnud jong ngi, U Blei un pynkylla ïa ka jingim jong ngi, bad un pdiang ïa baroh ki jingthmu jong ngi, ki jingduwai jong ngi, bad un kyrkhu kyrdoh ïa ngi bad ki ïing ki sem baroh. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim, bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim, bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïa bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw ïalam ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïoh tiar da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïabynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Sa shisien ha ka jingngeit kaba khraw, to ngin aiti baroh ka jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu katba ngi duwai lang. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki jingkhang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïarap na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khublei na ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, mynta bad junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin trei da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih u kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. mane ïa me, bad nga ïeit ïa me. Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haduh rukom me don, haduh ka waiñ me don. U Blei u briew pura, u nongpynim jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me. Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Trai Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me. Ngi ïaroh ïa me bad ngi pyndon burom ïa me ha kane ka khyllipmat. Khublei shibun ko Trai namar me la wan rung hapoh ka dohnud jong ngi baroh ha kane ka por. Jisu ba ïeit, ngi ngeit ba me don shisha hapoh jong ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Khublei shibun ko Trai. Ngi sngewthuh ko Trai katno me ïeit ïa ngi iwei pa iwei. Khublei shibun ko Jisu namar lyngba ka jingpule mynta ka sngi me la hikai ïa ngi iwei pa iwei shaphang ka jingkordor jong ngi mynne. Katba ngi rung hapoh mynne ko Trai, ïarap ïa ngi baroh ba ngin sngewthuh hangno ngi don shaphang ka jingkordor jong ngi mynne. Ko Jisu ba ïeit, ngi aiti ïa baroh ka jingthmu jong ngi mynta, ka jingduwai jong ngi baroh, ka jingpang shitom baroh ngi aiti ha khmat jong me. Kyrkhu ïa ngi, pynkhot pynkiang ïa ngi baroh ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin duwai ka jingduwai Jubili. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingngeit sbun kan khlaiñ ha ka dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shai ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei marïong baroh kawei ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai, haba ynda ïa ki bor jong ka bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u suk ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Haba me la pynthymmai ïa ngi da u kpu na ka miej bneng, ngi kyrpad ïa me ko Trai, ba kane ka jingbam jong ka jingïeit kan pynskhem ïa ki dohnud jong ngi, bad kumta ïa ngi yn kyntoh ban shakri ïa me ha ki hynmen ki para jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk bad ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 520. Kam jong me ki bakhraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me ki bakhraw ko Trai, bad mynta bad junom. Ka mariang ka pyngra ki kam ba jong me, Blai bad khlur bad ka sngi kam phylla jong me. Kam jong me ki bakhraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me ki bakhraw ko Trai, bad mynta bad junom. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long kumba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.